Ka Seiñ Raij Jowai ka la plie paidbah ïa ka khnap Thangbru ïa kaba la khot kyrteng ka Campbell Shullai Eco Friendly Crematorium, kaba la shna ha Khliehriat Turiam harud ka surok bah Jowai Shillong. Ïa kane ka khnap Thangbru la wan plie ïa ka da u MP ka Lok Sabha u Bah Vincent H Pala, ha ka jingïadon lang u Doloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing, u Waheh Shnong ka Khliehtrshi u Bah Kitbok Rymbai, ki riew rangbah ka Seiñ Raij Jowai, ki bahaïing hasem ka Rina Chalam, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka ban shna ïa kane ka khnap Thangbru. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u President ka Seiñ Raij Jowai u Bah Hercules Toi, bad ïa ka nguh Blei la pyndep da u Pator ka Elaka Jowai u Raymond Nartiang. U Bah Vincent H Pala uba la ai jingïarap ban shna ïa kane ka khnap Thangbru, ha ka jingkren u la ïaroh ïa u Ma Campbell Shullai bam kwai ha dwar U Blei, uba lap nyngkong eh ïa kane ka buit Thangbriew kaba tip kum ka khnap Thangbru. U Bah Pala u la ong kum u MP um ju kyntait ban ïarap ïa kino kino ki jingïarap sha ki seiñ raij bapher bapher. Ha kane ka jingïalang la ïoh ruh ka jingkren na u President barim ka Seiñ Raij u Bah O R Chalam, u Bah W Chalam, uba dei u kñi ka kur Chalam bad kiwei kiwei. Kane ka khnap Thangbru heini, ym toh hi wa ong dei ka Seiñ Raij, hynrei kitu ki mynsiem ki wa u pynemkam lyngba kane ka khnap. Da man ko ka wi na u ïap ki, lada ïap ki accident, lada ïap kano kano bynta, da kal u pyndep, pyndep i da ka burom, pyndep i da ka wa shongkun ha ka rukom ngait ka yong i. Ite daw heini ym toh i dei ki kam ong ki mo it ki cement lane ki tin ki nar ko em heini. Hynrei heini em haroh ka jingngait u pyndep hi ka jingduwai, ka jingkyrpad, ka kñia, ka khriam. U pynlai tu i mynsiem man da ïap man thang heini, to u lai ki da ka burom chakhmat yong u Blai, hei lei jong i jong i jingngait ki yong i. Ite daw nga pynïoh ka jingstad, ka jingïaroh ïa u Ma Campbell kam ne ka sngi wa da design ïa kane ka system. Nga katu da kylleng kylleng wa cha Shillong, wa cha kylleng kylleng ki scheme bun ki ba da e lyngba yong kane ka project ïoh. Ka wi ne ki project ki wa man successful bha, ki wa em ka wi la project ka wa sahdien. Te e ki jingïaroh ïa ka Seiñ Raij la, ki nongpynlai ïa ka Seiñ Raij, ki wa ïoh ïa kane ka rights, ki wa ïoh lai, wa ïoh kane ka hok, ka copyright, ka wa ïoh lai ki kylleng kylleng supervise. Ïoh ong wa kane ka project ka wi ne project kane ka wa inaugurate kane ka wa smat tam. Te e ki jingïaroh ïa u Ma O R Chalam, ki member yong katu ka committee ka barim, kamjooh ïa kane ka committee ka wa thymme. Kyrpad ïa u Ma Hercules, kam u bud dien u ka katu ka scheme ni da dep, to bud dien u step ka wi ïoh ïa katu ka scheme ka wa di sket ka wa di phaw klur to ïoh di mynta yong ka Seiñ Raij. Te ki kam yong ka Seiñ Raij man da pait phi bun ki ni mynta ka bha ka miat, ym toh ne kam personal. Te involve ïa ka politics ym ïoh kia. Hynrei joi por ka politics la involve le, to em hi ka limit ma, ka wa di mynta ka jingbha kam ong Ma Her. Te kyrpad ïa ki isi ka wa thymme wa ïa kreh lang wa i ki politician nei por chi por. Nga hi na ka liang yong nga em i wan i wan i por election dei dep, election dei man da dep, ju em ka mynsiem ong ïoh pynïaid put lane ïoh pynduh lane ïoh leh i wan i wan. Ha khmat hi em salonsar, le em le ka wan ka wan ka niam, le em ka wan ka wan ka jaitbru re. U Blai da ïoh i ka sap, u Blai da ïoh i ka jingstad, u Blai da ïoh i ki kabu ïoh ïarap, ym toh ïoh pynhiar put. Te man wa ready u ïarap ni mynta yong phi, ki wa em hino hini bynta. Ha liang yong kane ka scheme le jingsket hi por wa wan u Ma lan sha nga te tu por ym em pisa de i sah sa kajak a pisa te ong i o katwa dang em dang chim dang sdang te thoh na kawei ka shithi ïoh en i. Te em bha o nga trai mynstep na kawei u lait ki skim ïoh en i katu kaba tam na katu kaba kular. Te ym toh ïoh e 43 lak ne bha i ka MP ïoh recommend 25 lak maximum ha kawei kawei ka skim. Te man 10 de e nga trai sa 15. Te ka 15 te daw e phi mynstep kawei. Tang wa sngewbha pynemkam hok kine ka skim. Nga da bun kiwa shah pynkset i leh kine kiwa tuh ïa ka skim. Te pynemkam hok ïa ka skim. Nto wa ha sket kane da dep shna de dang bun kiwa dang shna leh. Nto ïoh ïoh ka jia mo. Nto ïoh ïoh tan chini chitai hynrei ka skim toh pisa, toh pisa sorkar, pisa paidbah. Kawei ka jaka nga wa em ka jingsngewhun da teng teng. Ïoh phi kano kano ka skim kawa e palat ïa ka 5 lak da wan ki MP wan pait. Nga la kylleng kylleng ka ri India lai pait ki skim wa pynemkam ki MP. Te i ki MP da wan heini leh bym khana ki phi hynrei da em ki por wa wan ki MP ïoh pait kano kano ka skim. Te teng teng ni da dep dang em nga wi ni ki skim pynemkam wa da wan ki MP jong ïaroh jong khut ki nga ong i de me wi na wa pynemkam hok ïa ki skim. Ho lai kylleng kylleng bym ïahap wa ïa rukom e wa rukom shna. Example heini u e phi 10 lak u shna 25 lak. Te bun ki skur ki wa e 25 lak 30 lak u shna ki diang crore. Te shu kam em ka jingsngewhun ka mynsiem. Ni ba tu ka skim toh ka skim ka MP ka personal ka pisa yong nga toh pisa ka yong phi hi. Kane toh ka hok ka umsyep ka yong phi hi toh ka hok ka yong nga. Nga than ka wi seng kine sha recommend ade ka kamram yong nga recommend. Lada man kat wa man leh. Ite daw nga sngew wa bun hi ka contribution heini jingsket ki tre thaw. Te khublei shibun ïa ki tre thaw ka jing e yong phi heini u neh pateng pateng ko history yong ka jaitbru ka yong i ym toh jong ka raid leh hynrei ka jaitbru i waroh kawei ka jaitbru yong i leh.